Ka jingiap naka jingbam tit klau kala Kiew sha kasan ngut hadin ka jingklat no sa wi urang ba ha ka step sau tarik jiliu. Uni urang ba ubaklat udai uma obar sutnga henyo posnam but ulaklat hapring ka jingsumar ha North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science Nigrin Shillong. Nalor uma obar sutnga kiwede kibalaklat kilong ka kurim jong u ka kong ana suchang kabalaklat ha ka juhi ka jaka sumar ha ka step arter jiliu but kilay ngut ki khna rit kariwan saka suchang prasnam kitlang suchang khat arsnam but uwan salan suchang khat sansnam kibade ki khun jong ka kong juman lang suchang but umalina sumer ki badang don menta ha pedeng ka jing sumar kilong ka kong juman lang suchang but ukhun jong ka badang khat wei bnai kumju uribat shadam ubadang don menta hapning ka jingshi tamjur hapo Nazareth Hospital Shillong. Uni dawan kanai khat arsnem ru udan hapning ka jingsumar hapo Nigrim Shillong. Kumban shupen kan mau kani ka jingbam tit klau kala jia hak arfu pratrik jemang hakashnong Saphai kabahab hapo Lasken CNRD Block West Jaintia Hills District.